kam dadai than kata ka rukom banong pin defend ya ki paj ba pin i da ka pistol kata ka long ka ba let's say kampat da don kam bat ka bangim dala hiru ban pediang da ka pistol subu let's say la da ka jing huri hura kan kam khruj kin diat kamut pin set shisha no yu takna ha ka jing shit kli ka jong pi let's say kata ka por pikum bakla pikum nyon yu trigger te kamut uta ukna ula banja ai bat ngathrai ya ka jing im ka jong uni u khna uba don ya kata ka tiar siat ru let's say kam long ka basuk andala mi ukuli kamut kadai nang tu hi kan sedang ru ka jing im jong pi bapin hapmat ya ki jing tinja nganga kan tu uni uba bawat RTI uni uba aktivis bawat RTI sngoba ban wat RTI lem ya kitu ki jingja ki belajar bebon ba la ban jar kerteng da ngejar kerteng bebon ba oi ka jing kali ka ba ngakwa ban kali ka long ba balai ka sarkar ka don interest ba ban ai kam ajam ya ki beliau gimana bar hindre ka kyar ban pej ban perkhat ban penroy ban penbiang ki kam ki jam dan ni ban plan ni kita ki scheme ni kita ki project na ka banta ban penyo kam yo jam ya ki beliau bat ki paj ba jong kari kasi bat jong kari mi klaya joni barok away Log session part ngawan biang shapi lingba kani ka video ko jonga tekni ko por ngakwa ban discuss bat pi shaphang ki kita ki bangi yo ina lagi jong ki khamat bat ni semru khamtam hagini ki singi ki por ki ba ni yo i ka jingja ka jing towa khandeu haki surok ka jing yap jong ki brio ni yo i ki jingja ki ba pher ki jing shale ben ya ki brio ki jingja ka jing huri hura ka jing bom ya dei jing mod sha pan yap mano ki jingja ki bari ki bangi ngimla ban i ki bon ba ladang ipej ak sensar khadar bat khamtam ru ki bor ki badon ya kata ka bor mo ki bor jong ka an haba ki shimru ya kono ka banta ya ka ban wat bnya lani ban bishar ya kata new i le se ba ka don kono ka ba kum ki paj ba ngimla ban pediang le se la ban ong no ha ki banta ki ba kham don kam ba kan bishar khamnya ngi ba hakum kini ki banta kalong suki bat kalong slow ba ti hakani ko kom kumno ken nyila ban onra ya kata ka hok jong ki paj ba lada don kino ki jingsha penyap ki jingsha le don bor ki jingsha thombor lada kano ka jingja kaja bat lada nakaliang jong ki bor jong ka an ki pen slam ya kani ban wat ya kata ka jing to kid teng lada kham slam no da ki banai da ki bun banai kani ka case bun sin ka suja no mar ki brio teng kham tam abai kandu bat kitu ki brio ki ba long kham tam ki baduk ki nong pendong ki bom nang bom start ki bom da bit da biang te bun sin kisam jing banyak chakmat bat bun sin ki hapchu sakut no tang ki jing perkhat ban khmi linti kata kimla ban yo te kani galong gawe ka banta ka ba ngiyo i ya kani ngimla ban ong ba kade ki jing bakla jong ngi ki breu mau kum ki paj ba ngi chania ya ka bar khoj hakita ki bor ki badai ki bor jong ka aj bakila ban wara ya kata ka jing bishar ka bahok lane ban ai kata ka jing bishar ya ka penhun ka ban yadai bat kum ka jingja ladang ipej ya ki jingja dang kan mau ki senam beladap baca ki jing syak penyap ya ka we ka riu kan thai ka bade po eastern west kasihil tikani ka kesru imat ka suja lagaja no bat kita ki bale ru mata imat ki lakai laj loj sang laj loj kam dan ai ti halor kani hakanu ka rukom na kaliang ki bor ki bade pej jaka an kala le hatok lati benya ya kani ka benta kata kalong ka jingkli yang aya pi bat kum ju ru ya ki brio ki badon ka bor ban bishar bat ban wat benya ya kani ka benta tingni ngilang yu iru menta hakini ki banai ki beladap ya katu kejingja ling ba tu driver bat utu brio ba pen pistol tinggi dang yu iru hakini ki sngi ba mentai ka way ka video ka bala pelaj da way aktivis ma ka bangi tip ngam ko aban ajar kerteng baro ngi i ka video ula pen i bat ula batai ru ba uta ukna ru usaida uta u wheel rage ti kani ka don kam ya ka jingwat benya ka ba kraw ha ya ka tenrai khnang ba ka jing bishar ya kani kala ban long ban wara ya ka jing bishar ka ba clear ti nakaliang ka jonga nga suka ban kren kom ni kum uni u brio u ba pan up ya ka pistol kum ba ngiyo i ha ki khubor ki balami ti nakaliang jong ka department ka badai ban bishar ya kani om bakan bishar tang ha bedai ha to kapon rela deiru ban bishar ba ura ya kata pistol balai ura bat umut ban lech bat ka jing thmu jong u ba ura ya kata ban kam le si udan ka jing thmu shawai ru ban le ki kam ki ba bomlong ti kata ru ka deka banta ka ba kum kinong bishar kum kinong wat banya kidi ban tip ka jing wat RTI ka jong uni uba
nagaling jonga nga sngau ba sibenta kalong ka ba sngau tenat namar uyo ya kata ka ban pensai lang syangi kipat ba nrai ka wei pat kalong ba ladangi ngilong kita ki aktivis mau kinawat RTI ki ba ngidei ban page omdei bangin ngin su target tang na ka banta banwat ya ka RTI jongno tang banta ban yo ya ka profit yala de lane bandon kata ka interest tang ha ka wei ka banta nrai page ru nganga kentu yu ni uba bawat RTI uni uba aktivis bawat RTI sngau ba banwat RTI lem ya kitu ki jingja ki belaja ki babon ba ngla banjar kerteng ladangi jar kerteng ki babon ba wat ru ya ka RTI ka bayadai sepang ration kwa ration mo kalong kumno hapo is kasih long kumno ba na kiwe ki sinong ru long kumno te wat RTI ngakarpat ba wat RTI lang na kamta ka tu ka jingja ka baja hapo eastern west kumbang la ong mene kalong kumno ka tu nakaliang ki pulit ka kata ka report ka ba kilale te haba lingba kani ka RTI ka jong phi nga sngau ba uba bibek ulat tom sisa bat ula kloi ru ban ya kata ka report ka ba clear ba ka ba uta khna ru penon kam da uta wheel rage bat uta ubri ru udon ya kata ka pistol te hapdeng kata ka jing ya ka ja ka jing yu mano bas dang shwa ban mi ban kata akti kata ka jing ya ka ja ka wan ai hato sedang uta driver lane sedang uta briu uba don ya kata ka pistol lada le se kadai ka jing berngam bat ka jing thambor ningkong na uta briu uba don ya ka tiar ti uta unong uta driver ru ban ya da ya lade hi habadon ka tiar hajan ban sim ti ban susah le bor ban susah ayub don kam hi ya kata ka self defense ti uta khna ba don ya kata ka pistol ru halor kata defend ya lade da kata ka pistol ti kam dadai than kata ka rukom ban ong pin defend ya ki paj ba pin i da ka pistol kata ka long ka ba le se kampat da don kam bat ka bangim dala hiru ban pediang da ka pistol subu le se la da ka jing huri hura kan kam khlut kindiat kamut pin set sisa no yuta khna ha ka jing shikli ka jong phi le se kata ka por pikum bakla pikum nyon yu trigger te kamut uta khna ula banja ai bat ngatharai ya ka jing im ka jong uni khna uba don ya kata ka tiar siat ru le se kam long ka basuk ho ngiti baling baki jing keren bagi jing comments jong ki brio ki ong ba uni udi utau high level te kam dei ka rukom batang bangi dei ki high level ngin ra ngin kit ya ka pistol ka yat ka yang ka ba la dangin don i jingja iba malu mala ka jing ya huri hura ka jing ya keren malu mala pencu sai no da ka pistol ka ba bakla ka long ba la da phi kum yo pnan kam bakla ya ka tu ka pistol ka ba phi thep apla ka dei ka tu hi ka ban thep sijing em ya phi ha ka runar kata ka dei ka we ka banga kwa ban bat ngide ban ya sai bat kumju ru ya ki paj ba baro bangi de ban peron kam ya kono ka ba lada ya phi ya ta kitiar ya da phi de ban nang ban peron kam ha kono ka jaka phi de ban peron kam bat kumno ban peron kam om de ba pin su siat no ikrit kiria pin su berngam no ikrit kiria pin su pan i no da kata ka pistol kata ka long ka bom de mar ka jing hi kan wan ya phi om de ba kan wan ya no ya ki ba hiang jong phi hindai silentar jing em ka de ka jing ka ban wan ya phi ti kum ki paj ba ngi de ban sim ya ka ne ka jing bangin so thu ladang idon yakino kino kitiar jing ada ngide ban nang kum no bangin penon kam ada ka jing ka jing pi mat ka no ka benta ka no ka jing ka ba pi hab ban yadai lade ha ka por pin ban se ndrai ha ka bidei bat ka jar khat kum to bat ka chaka paj ba bat ki briu ki ba red baria kum to kam dei than ba pin penon kam mar kum ki briu hi ladang idon ha ka to ka jing long songsit bat ka jing dom le se kum bakla ban yo pen ap bat yo khyon do yo trigger jong ka to ka pistol ukuli unmi andala mi ukuli kamut kadai nang tu hi kan sedang ru ka jing im jong phi ba pin hap mat ya ki jing chenja ngi iru ka jing telot le se jong ka sensar khadar khamtam jong ka sarkar ko jing ya gini ke por ngi ba ladangi pej ki khon samla manta ngi kerdu ki kam ki jam ka sarkar imat kam dakmi than ban pej ban pen roy ya kita ki briu la jong ban ai ka kam ka jam ya kita ki briu la jong ban pen kiu ya ki snong ban ai ka jaka sumar ka babiang ban wat ya kita ki lat kilinti kumno ban pen he ik taki development ban ai kono kalat yo kam ya ki paj ba ki bade jong kari la jong abang i pej mentaling ba kini jing penmi jong ka sarkar kini ki plan ban wanra ik taki 5 star hotel kini la long lupasan 4% kamut kade ka project penyo kam ik taki bar jela kawai ka jing kali ka ba ngakwa ban kali ka long ba balai ka sarkar ka don interest ba ban ai kam ajam ya ki briu ki manabar hindre ka kiar ban pej ban perkhat ban pen roy ban pen biang ki kam ki jam lane ban plan ni kita ki scheme lane kita ki project na ka banta ban penyo kam yo jam ya ki briu bat ki paj ba jong kari khasi bat jong kari mikhlaya jongi barok kawai
balai ta galong jing kali ka phiru kum ki ba phani prakhat ya ni ka banta ti ka don kam ka rai berok khoj ka syong hangi ki ba dei mangi ki ba hi ki ba ngijiet ya kita kinong tauan ti le se hatung bakla mo hatungi bakla bangi lajiet ya kini ka sarkar ka ba trikam makani ko kom ngidei ban keno bat ngidei ban keli ya la desmet habe dei bat kini ki aka jing jabat ki jing long ngi ga jing long dong ka kol mani ga jing ti do yong ka ba om da itikna kata ka jing long ko balong hakipor men shwa nama nadu snem arajar khatsau baka NGT kala khang hadu umta ka sarkar kam semla pentrikam ya kani ka polisi kam semla pentrikam makta rukom rem ta ka jing khayu do yong ro ka yaj bala ka yaj kadai ban yaj ka khayi ka pateng jing ki ba kidan kam kadai ban don ne ka sarkar ru kadai ban pentrikam ya kata khrang bagi ba ru kindon ya ka jing yonong bat kindon ru ki breu ki ba trei kin yo ki kam ki jam ling ba kani lima ka jing nang jing start jong sarkar ban pentrikam ya kani bangi pej pat mentangi i bagi taki thliu khnai ki bagi ati de yong thliu thnai ki ba ki ati ek taki krem thliu khnai ban pelong taki rat hol kum bangi ong te ki jing ja ki bala jaru ki jing bathei kum kitu ki jing yap jong ki breu bon ki jing yap ba pli ki breu ki batrei kitu jaka namata ban pen yo ya ka jakpo nam taki khon nda ba hi ngasem mesti ban hap trei kum kini ki penta te ka sarkar kam plan ni kita ki polisi ki babiang ti kan sulong kum ni ubayo kamai undai betong tu uba don kti kum taki high level kum bangi ong te kamut kindai tang kitu ki bayo kamai ndri ki wei pat kindu ikakam kindu ru ya ka khai ka peteng kani ka sarkar MBA kalong ka bakhlain ka ba ka jingi trailang bat ki wei ki political party ka khlain ba tinalor kata ru kadang don ya kita ki brio ki ba ka haban bu da kita ki chairman ki co-chairman ki vice chairman wala ikitu ki brio ki bala rem na ka election ru bagi pat ba kim kwa shu bagi ni ki brio kin wan mi apo assembly kila ada pentaj hindrai kani ka sarkar ba kadang likhot kadang kwa ban aikam ajam gitu let's say lada hakani ko kom ka plan let's say ka state jongi kam de shu phi ban baki brio ki pat ba kin mat ka jing ngila dei ban long ka we ka state ka baki pat ba kila dei ban yo shibun ki development kita ki eki jingarap dan kita ki lat yo kam yo jam mo namar kila don te nalor kita ki minister nalor kita ki MLA ki badon nalor kita ladon ru sa kita ki co-chairman ki vice chairman ki baper kum kita te hakanu kan ka kom ki trekam ke ka report ke baki ki trekam pat hakanu kom ki trekam na ka pantau pat ba ne la chuthung ya ki tang ban penon kam meta o bagi de kita tang ka kerteng ndeka output pat ke bedai na ka pantau bahagam yat jong pat ba pat ngim ju i kani le se kala ban long ba la chutin sarwa kai no ya ka pisa ka jong pat ba na ka banta ban thung ya shibon kum kita ka jaj pos kum kini ke bro kaun ra ya ka jingduk ka state nalor ba ka state jongi ka de ka state ka baduk ka ba kata ka revenue ka jingyo kam don kalong ka ba telot plat ka sarkar ka jaka ka ban phaikmat sa kita ki sinong ki thau ki development man penbiang ki school man penbiang ki hospital man penbiang ki infrastructure nam ta ki hospital hindai ka khamkmi lenti penban ya kini ki development ki ba ngim de i bakin long ki ba seso na kum tau pat ba ka jing pen sarwa ka ya ka pisa jong pat ba ka kata ya ka ri ka kata ya ka yo ka kot jong ka state kakta ru ya ka jinglong jong ki sinong ki thau ki imlang sa alang ka development ki sinong ki thau ki surok ki eki ba kum ki pat ba ki de ban yo kakta ba la long ha ka ni ko kom di perlok to ya menta kat ni in se beteng pat ha ka video kuble shibun